Hakamit jong arpu khandai tarik unok pra arja arpu saw kumbah kapor khatwei baje ka kunhun pahara na sipai yada khapot kari Bangladesh lani ka border guard Bangladesh BGB kalayok ban kamyo wei Samla Khasi uba suba Rung tu sepo kategori Laong botiu Samla latip kerteng ku mudakar lang nakoi kasnong hakitan pen Ursula East Khasi Hills District badna u layok Kurup yaki Dawai Adanac kibadon kumba arpusan gram Kita sipai yada khapot kari Bangladesh kiba kamyo tiu Samla kidai nak Sangram Border Outpost BOP jong kasel head battalion 48 BGB Yauniu Samla lakam na notun Sangram Panji kabadan hajan u border pila 1272/1S hapo kajingpet ke Sangram Border Outpost layat hu shu ba yautiu Samla lakam ru da kajingarap lang kinong song Kat kum ki khbor nari Bangladesh laong bayaw tiu Samla kibor sipai border guard Bangladesh kila IT syakibor pulit ka Gawai Ghat police station haka step jong ka lai pautari unok pra araja arpusaw bat kajing tokit yu kadang ya chakman Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya